pat lailak kila de pet na Bangladesh India tang na Bangladesh ngidon kanulak kum kajat meriu ngidon tanggo bakat sanlak aye kay gibanjala de kita kinong Bangladesh kita na Assam arpo ar sanlak bat ban penuh ki kinong India bala daw tong chief minister upin syong iki jaga kaput dang long bangini keren ya kajat meriu ko jingi nakata ko kipat ba ni don kam ban yo iginong lam kibai i jingai kiba kam i jingai ban ya ka bau pat ba ula ban i ngilai i lupai ka jingma ngala keren ni ka CB nadu kapor mengadang long Emily hapo assembly umdon weru Emily wasuto kay kita ka CB ngala ra i ka ILP ngala ra i ka article 371 ndrei kalong tang ka jing perta hapo assembly marwe umdon bakershan dai namar kata kadau ko ki pat ba ni sengi kini ka party halor kini ki nongrim ki baskem bagi don kam man pa yauni unong elam jingi boleh panetai hapo parlimen bonayam ni don kam Schwab pinwanra ya ka wat pat pentrekam ya kani ka an ha Assam bari kini ki jaga ki mabajan ni don kam Schwaban yo ya ka an ka baneda ko ki pat ba sngotenat habalik keleng-keleng banyo sngo bagi pat ba kilarai ban kershan bakin kershan prabek kat sabalik kipat ba kyong barden ngilarai ban kershan pra